La plie paidbah bad buh mawnongrim u Myntri Rangbah Duh ka ri ïa shibun tylli ki projek pynroi ba kot sha ka 17 klur tyngka ha Rajasthan ha ka program Viksit Bharat Viksit lyngba ka video conference. Ka dorbar mantyngka jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya ka la sdang mynta ka sngi. U Lat ka jylla u Faku Johan u la ai ka jingkren ha ïing dorbar bad u la leh burom ruh ïa ki nongïalam kiba la khlad noh dang shen. U Namdingkit Satellite u GSLV F14 uba kit ïa u satellite INSAT 3DS la buh ban pynhiarsuiñ ha ka por 5:30 janmiet na Satish Dhawan Space Centre ha Sriharikota. Ka ri Israel ka la kam ba ka la dep ban ïoh pynïap ïa u nongïalam ka kynhun Hezbollah bad ïa u symbud jong u hadien ba ka la hiar thma na suiñ. Kum ka dak ka jingleh pyrshah ka kynhun Hezbollah ka la ther kylla da bun phew tylli ki namding sha ka phang shathei ka ri Israel. U nongïalam ka seng Trinamool Congress u Mukul Sangma u la pynbna paidbah ba ka seng jong u kan sa ïakhun ha ka election Lok Sabha na Tura. U la ong ruh ba ka seng ka dang ïamir jingmut na bynta ban ïakhun na Shillong.